Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Hato kan mentoi ayu ya ka sorkar jela bakandang yai rakhi ya ka sngi penek mariang bat ban pensung tho ya ki pai ba nong shong shnong ka jela shapang ka jingle khoi haba ki dang don pat ki reu klem rain klem akor ki bum tip shu ya ka akor ka buram nrei ki et penban ya ka jingle si bat ban penjabo ya ka mei mariang da ka ba Bret Pathar klem akor ya ki Jaboh Jabaiñ bat ya ki sunrum sunre kat shabalap haga step jongka khat khandai tarik unai lor arjar arpo uba Nicholas J Karnami Balongru radio jockey jongka radio Merci 91.1 Yauba laju tipat ba aku mu ba manik kat ba udang ya kai step leng ba ka Surok Boyce Road ka ba penia so na South Forlong Polo bat ka ba mi Shillong College Shillong ulalap penban shitup ki Jaboh Jabaiñ balawan Bret Dusman da ki Briew ki bomla setia bantip marmar ba manik ulapan tip ya kani ka jingja syagi bor badai pet jong ka Shillong Municipal Board bat syagi pulit jong ka Light Crab Police Station ki balawan pelong ka jing tokit Kenang ban lap ya ki Briew ki balawan Bret Dusman ya kini ginyut. Perkalong kaya ba sajbet sisya ba hadian ba kani kacing persang ka jongi. Bayai banrap ka jongi. But yai wat. Ya itu ki bamlian ban Bret Pathar ki jakliah ni Kalong kaya ba songsi sisya ba wat kani persang jongi ban le ka awareness. Idang bon balang ki Briew ki bam pot sutnyo. Pat kibam keng kor ya ka an kabadon kam tak me ka badai bat ka khut ka subah ni po sor Shillong kumagli ba kani ka kenti ngila syak that buram da ka ba ong bangi di ka taka city ka ba jakli atam ka ban reo mo hakani ka ribro ka we tengah ko abn wat ya kani ka daw ba ken khanas nem ngala tri kani ka kam balai mo hei mo ngat ko ba ngiyo ya kani ka jing penjak buram leng ba kum kani ka Bat kala long kai ka balak ta si saya ke jimut perkat jonga bat kuma kini kenti ngidang yai beteng biang ban yo ban wat ki ya kita ki Briew ki ba mlen ya ka jing Bret Pathar jing jakliang ni bat kuma ngilalam ta singiang ni plan ki di nong song po la chumer kai ka ba penlong iki hadin ka jing tokit ba kila wanang ni kiong ba kila pha ban Bret ha ki nong trei te kum ki try pa de balai ka jing ba kli kam don ban tip hai ba kila Bret wat ula plang ni ba ong ba utau nong trei ula ong bala kum Bret ha ka ni kelenti te kalong kaya ka basongsi si siya ba kung kani ka jingmo perkat ka jinglong ka don hapdeng kinong song bat akni po nakwa ban penrap kerpang e ba ko ki try snong mangi ki try snong mo mangi kiba dai ga jaj ben rio kadon kam yangi bi bangin hap ban bakli kani kamlong banong mencuang ba manik unwat keleng unejwan kamlong syuk kani haman ki dong ki snong ni kum ki samla nginapan sim ya kani jing bakli badu berwat ya gitu ki bamblin penle kum yang ni kam Ngina ai play kerpang ya iba pernah karena yor iba di Nepok Shillong Municipal Board iba kan iba di Chief Engineer Marsen phone hi she call kumni brand kilawan ban pek ban tokit ban ai jadi kersan but ko apna ai play ru ya ka Light Crab Police Station ha ka ba EOC ila sim ya ka ting kit kia ha ka ba ila pha ya ka team jong i but kumta ngila yo ban file ka case but kum joru nakaliang jong Shillong Municipal Board kan don ka jing ai da ka jing dan kuna ka batne ya ki पर कल महाम रू कपतने या बार लंग और मैं ये हिंदी में भी बोलना चाहूँगा कि जितने नागरिक हैं जितने बिजनेस एस्टैब्लिशमेंट्स हैं यहाँ पर चाहे आप हार्डवेयर स्टोर चलाएं चाहे भी दुकान चलाएं किनारे की दुकान चलाएं कुछ भी अगर आप इस शहर में कर रहे हैं कृपया करके अपना कचरा अपना खुद का जिम्मेदारी समझकर आप उसे प्रॉपर्ली डिस्पोज कीजिए कहीं आपका कचरा अगर मुझे मिल गया कहीं पर डिस्पोज करते हुए इस तरह हमने ऑलरेडी बहुत सारे लोगों को फाइन कर रखा है और हम कहना चाहेंगे कि प्लीज़ ये भी आपका शहर है और इसकी स्वच्छता आपकी भी जिम्मेवारी है कि माय हम्बल रिक्वेस्ट टू ईच एंड एवरी वन ऑफ यू आउट देयर इज प्लीज़ लेट्स यूनाइट इन दिस फाइट टू कीप अ सिटी क्लीन देयर आर सो मेनी NGOs who are doing it and it is the onus of each and every one of us to act responsibly and to make sure that the cleanliness of the city remains. This is one fine case of if one individual can take responsibility, how we can make the polluters pay for polluting. Te halor ka jingshim kirkli ka jongi halor ka jing bakli jongi ya kani ka kam ada ai kublai shisha ya ka Shillong Municipal Board haka ba ka jing trailang ka don bat ka Shillong Municipal Board ha ka Shillong municipal area
dak ba ki pa ki officer jongki bangin yok bentok kit benwat ya ki saki dei manu ba ki Bret di kini jaklia but kadang ngajing follow up ha ka bangi lej wat hadu tenrai ya ki try but kumtang nakaliang jong Shillong Municipal Board kadon pada ka proses ha ka ba pipa ki notice mo but ban pinilai seki ha ka rukom ka badai but nakaliang jonga hi simet menta kai bang atmu kalong bang nyatri bat ki police department ru ba om tang Shillong Municipal Board handrai kat kum ka an hapo ka police department ba ka police department ru kan sim ka jingba kli ban wat toket ya kini ki bamlen ya kini bat ru ban le kat kum ka an ka badon bat ban ai ki ya kata ka punishment lani kata ka penalization kat kum ka an jong ka police department bat ka jing bodin jong hi ngila lap bon balang ki bala mlen ban le kani bat ngila yok ban kem ki bat ru ban ai ya ka jing sneng ka bolong ke le se ban pen kelai ka jumbo ju perkhat ka jong ki bat le se ba kini mlen chu nakaliang jungi te hadu menta tingila yele ban penalize kat bangilap na nilai tingi kam penalize kam bhai ki te kajing kerpat kalong ba soba na yele kan gumne namar ba kumni namar kan kata ya kini ki basa hang ne kan kata ya kamar yang hadu menta tingi fine ya ki penalize kat kum ka an kat kum ki municipal act ki dan ki municipal act ye te kidan ki solid waste management rule kita ki na kita ngi bias ni fine ki recently hani te kumasan ngut nrungut ngi la yo hai sin municipal ini em long tang ni ka stretch kan ka Boyce road tang ka Boyce road kadu nrungut nyungut ngi la yo ban penalize ki ka strong message kata kan please waju Bret kelumar sini stay man lagi locality ngi la bo ye ki kali kiba habban segregate ya kanyot ka green bin bat ka blue bin te kata hi please dispose yiki hak jaka ka badai